Yara you try. Ki parabat ki bangej. Ki ba eat baro way how Jesus Christ. Nga ai ko blay eat ipi way baro jangan ni kapor. Ha ka kerteng ke batiang bat ke ba ke badan bor jong try jingi bolong Jesus Christ. Kanai kapor ba menta. Pi kloy ni banya duai lang bat nga. Ha kanai kapor ia ka bangin duai na ka banta ka jong pi ki ba pang bat ka ba shitop. Ia ka bangi yo na pedeng jong pi ki ba bun ba pi komen ha ki video ka bangi ya duai ka bangi sami ka kubor ka jong try ro pi don kam ka jing duai. Ia ka bangi na pedeng jong pi ki ba bun ki ba pang bat ka ba shitom ki ba bun na pedeng jong pi ki ba kendu jing ki ba bun na pedeng jong pi kwa ban yo kya kanai ka por ka kwa ban ong ye pi kloy ni ha kanai ka por ban ya duai lang bat nga ha kanai ka por ia ka bangin ya duai na ka banta ka jong pi nyen duai na ka banta ka jong pi bau jisu bau blai jongi unyo ban pen kia ya pi namar ni tip bau ne blai bangi shekri ublai ba krau una ublai bangi shekri ulang ublai ba danpor una ublai jongi ubangi mane ude ublai ubahalor bat ubahakalitam ya ka ba omdan blai shu do wepat nalor unekeng ya ka bangi lap na ka ktien ka jong try ya ka bangi lap na ka ktien ka jong blai ka ba kran jangi ka ba ong ba una ujisu bangi shekri udai ublai unong pankhia ya nga unong pankhia ya pi pila banya pulilang bat nga ka ni kapor ka bakenta na ka gospel jong Matius kandai lenong dekat ke bakat ar ka ktien jong blai ka ong kumne ngap ngan puli te habo jisu liu sngau ulong haki kiba kia kim don kam yo nong pen kia han roi kiba pangkeng ki don kam yo nong pen kia la de pidon ha ka jingpang ha ka dekat met ka jong pi pimla ban sha ka ka jingpang ka wan pen kordit ya ka dekat met ka jong pi sngo kumno ni sngo tu haladi la de don ka jingpang la de don ka jingstom ha ka dekat met ka jongi hering sngo ling a ni sngo pisa ni sngo shitom ni sngo kordit bagan ka dekat met jongi bagan ka jingpang bagan ka jingshitom ka ban ben ni ka dekat met ka jong pi ka kwa ban ongi pi ka met ka jongi kadai ka jing bu bait ka jong belai kadai ka jing sandur ka jong belai kadai ka jing pelong ka jong belai komne ka bagalong kadai ka hot mat ka jongi hari ka jing pang ka jing stom kim ju wan no belai bat ka jing pang ka jing stom kim dei ki jong belai ka jing pang ka jing stom ki dei ki jong usoitan namar usoitan ude nong penjot usoitan namar la don lupa ha ka jing jot baru kuak ban penjot ye ki jing kau ki ba kodor ka jing penlong ki ba kodor ki jong belai abadan ka jingpang ka jingstom de khatmet ka jongpi aga de khatmet ka jangi ngi tiep bat ngi sngo tu ngi don kam yu nong pan kia ngi don kam yu nong pan kia ha ka perthai ngi persyang banwat ki dawai ngi persyang banwat ki lok nong yarap kum ki doktor la persyang ban le cho hospital ngi la persyang banwat ki lat klenti ban yo ka jing pan kia nga ong ye pi pe show ne ba kham krau bo ta ulong u Jesus Christ wan hierna bening bat sya ka bat utau day nong pan kia jonga jongpi hang ni ong ktien ka jong blai hang ni bo jisu kran yanga hang ni jisu kran ya pi hang ni jisu kran yangi ong ba ki ba kia kim dan kam nong pan kia ki ba pangkeng ki ba dan kam yo nong pan kia ka ni ka por ki ba kenta la de pi don ka jingpang ka jingstom ka khotmat ka jongpi no ban beng ida khotmet ka jopi de ka jingpang bat de ka jing shitom pi sngoling a pi sngo pisa ika de khotmet ka jopi namar ka de ka jing shitom namar ka de ka jingpang ka ban beng ka jing em ka jopi ha ka de ka por u jisu u ong ye ngai pi ba u dai u nong pen khia u kwa ban pen khia ye pi hallelujah hallelujah u dai u nong pen khia bat u kwa ban pen khia ye pi kloin em ban ye duai ha ka de ka por ka ba kenta
Oh Jesus, Hallelujah. Om dan kebamla akhmat jong try jongi. Barok kelong kebala hoblay jongi. Ula ban pen kia ke jingpang ke badan ada khot met ke jong pi. La don na prenyo pi. Kiba pang kata ke jingpang ke badan ha ke mensim ke jong pi. Ke jingpang mensim ke jong pi. Kata ke jingtang mensim ke jong pi. Ke jingmong ha ke donut ha ke mensim jong pi. Pi tip nam ujisu wan kenang chini ke selak ndo pertai ban serpai. Ban pen kia ya ka met ke jong pi ban pen kia ya ka men sim ke jong pi ban pen kia ap met bat men sim ong try syang wan na ka benta jong ki bahok hari wan na ka benta jong pi jongi ki bala sakma bat ki ba pop ba khot yang ai pi shika jingkala ka ba mot udon bor ban map ban sat ban pen khoi yang ai pi khot yang ai pi ki bahok kim don kam ya uta ubadan bor uba kam krau ubala ban map ya la ka jong ki pop ubala ban sat ban pen khoi hari ki ba pop kan ki don kam ya ka jing map ki ba tingit kan ki don kam ya uta ubadan bor ubala ban sat ban pen khoi ban pen li pa re ngai pi uta ba ulong Jesus Christ kene ka por nga ong pi kaloi na ban ya syang lambat nga ba ina duai na ka benta ka jong pi so chi sen ngap gi kamba ke bo blai le ka khatin ka jong blai ka ong kum ni na ka gospel jong Matius khat san lanong da khat ka ba lai pe way ka khatin ka jong blai ka ong kum ni kat ba kita ki pait ba kila snop phala haba kelio i ya ki bam nang kren ba ki da kren ki ba kenriang ba ki da khia ki ba de ko ba ki da ya ki ba mat laru ki da yo i kila ya ro ya ublay ki Israel ngap ki kamba jong blay ublay upen kia ki pai ba ki babun hadu kini ki ya hadu kini ki si hadu kini ki por ublay upen kia ki jait ben riu upen kia ba ye kita ba pediang ye ka jing pen kia ka jong oh hallelujah Open kia ya kita ke badan kam ya ka jing pen kia open kia ya kita ke bapang bat ke bashitam open kia ya nga ya pi ha ka ne ka por to shiman talang ngini abu ajing duai lang ya ka bagine duai na ka benta ka jong pi ke bapang bat ke bashitam ngini duai na ka benta ka jong pi bat ngai ya ka ne ka por utrai pen kia efi bat ngai ya ka ne ka por ka benta utrai unlek ikam ke bakrau haka GM jong pi bat nget haka ne kapor ke bakenta ublay ubakrau bor ubadan bor unlek kita ikam ke babha haka GM jong pi nget haka ne kapor ke bakenta pinyok pediang ke jing pen kia pinyok pediang ikam ke bakrau jong belai pinyok pediang ikam ke babha jong belai haka GM ke jong pi haka ne kapor ke bakenta tongine duai Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Try nga duai ko pab it naman ta jong kini ka pang ka ba shitam ko try ika ba don ablay ka jingpang ka jingstam ka khatmat ka jong ki ko try nga duai ko jisu be it jong ka ka jingpang bat ka ka jingstam ko try ka ba ban ben ka khatmat ka jong ki ko try nga duai ka por ka ba kan try ha ka try ma jisu ka da shop na bat ka bedo ka jingpang ka da shop na ka jingpang ka bedo ka jingstam ka bedo ka jingpang ka bedo ka jingstam can like that ka khatmat ka jong ki can like that ka khatmat ka jong ki try me dong pen kia try me dong pen kia try me dong pen kia ko jisu be jonga ik men pen kia ko try ki pang ba shitam try lo ki daga jingam snamo jisu hagar ka por ka kenta ko try ngala kran ka jing pen kia ngala kran ka jing pa ka jome kan tu ki kum ni ko try ki operiang ka jing pen kia ka jome ki operiang ko try ka jing pa ka jome jong ka por ka kenta oh hallelujah hallelujah daga jingam snamo jisu la play lo ki mesin ki ko ko try daga jingam snamo jisu la palai lo iki ko tro daga jingjam sname Jesus la pen kya iki jonga ka por ke bekenta hallelujah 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 try Jesus melong blay jonga badan bor melong blay jonga bakra bor me try Jesus be hallelujah oh Jesus kum ningala ngai ko try
Kom ne ngi la ngai ablai. Oh kila pediang ka jumpan kia ka jong me. Kila pediang ka try ka jing pelat ka jong me. Hallelujah Jesus be. Kila long ka try Jesus be. Kita ka bala kia kran met batman sim ka try. Ya ka met ka jong ki melapan kia ka try. Ya ka men sim jong ki ka try. Melapan kia hallelujah. Hallelujah. Oh melakta de kata sangkti belai ka jong me. Ya ka met try melakta try. De kata sangkti badan bor ka jong me. Agada hot met ka jong ki. Oh, blay jonga, melepen kia eki ko try. Oh, Jisu e kumne ke liok kia. Kumne try kila pediang ngaji kia jome. Oh, nga ai ngo eme try. Nga ai ngo eme blay jonga. Ka burambat ke jingo ngi ai shime try. Ngi tuai ngi pan kerting Jisu. Amen. Amen. Utrai, ublay badan bor, ubakrau bor, uyok sengiau, ke jing duai, ke jing parkerpat jong pi, bat un ben kia epi. Ubleni ban kar kuefi namata ke boram jugo. Amen.